Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Mynta ngi la poi ha kane ka shnong Lyngkhong, hapdeng ka jingïaid lynti ka jong ngi kumba 5 minit na ka ïew Lyngkhan. Te kumba ngi ïohi ba kane ka shnong ka dang hap hapoh ka jingpeit ka jingkhmih jong u Sordar ka Raid Lyngkhan. Hynrei haba ngi peit pat ïa ka jingker sainar pud bad ban pynhap ïa kane ka shnong sha ka ri Bangladesh, ka dei kaei kaei kaba kane ka shnong kam pdiang. Te ïa mynta ngin ïa sngap kaei kaba u Sordar jong kane ka shnong u don ban ong. Ha ka jingïakynduh bad u Bah Kently Tangsang, u Sordar jong ka Raid Lyngkhat, ngi la sngewthuh kham shai ba kane ka shnong ka la ïaleh naduh kham mynshuwa ban pynsngew sha ki tyndong shkor jong ki bahalor ba kim kwah satia ban kynriah shnong shawei pat, namar ba ki la im la heh la san hangne. Ki nongshong shnong ki la pyrshah jur ïa ka jingker sainar shah kaba la tam shibun shah na ki mawpud lane ki pillar kiba la buh katkum ka jingïamynjur lang da ki arliang mamla, kata ka ri India bad ka ri Bangladesh. Lada bteng ïa ka jingker sainar kaba la tip kum ka border fencing, ka mut marshiteng jong kane ka shnong kan hap sha Bangladesh. La ong ba ym tang ki shipai ïada pud jong ka ri Bangladesh kiba wan ban pyndik lane pynsangeh ïa ki jingtei ïing hangne ha shnong kaba dang hap hapoh u pud jong ka ri India lada peit na ki mawpud. Hynrei wat ki nong Bangladesh ruh ki ju wan barabor ban tuh ïa ki mar ki mata, ki soh ki pai, bad ban pynjulor ïa ki jingthung jingtep. Ngi lah ban sakhi ruh ba ka sorkar pdeng ka la bhah kyrpang ïa ki skim pynroi na bynta ki shnong kiba don ha khappud bad ka ri Bangladesh hapoh ka Border Areas Development Program. Ïa kane ka jaka rieh slap la tei ha u snem 2016-2017. Ïa kane ka jingkieng ïaid briew la tei lyngba ka Special Central Assistance jong ka Border Area Development Program kum shi bynta jong ka jingïarap kyrpang ïa ki nongshong shnong khappud jong ka ri India. U mawpud u don kham pajih nangne, hynrei ki nong Bangladesh ki pyndonkam ïa ka. Kiwei ki kam pynroi kiba ka shnong Lyngkhong ka la ïoh ki kynthup ïa ka RCC footbridge halor ka wah Lyngkhong lyngba ka BADP 2005-2006 kaba la kot dor 3,37,000 tyngka. Kata ha ka por ba dang long MLA u Bah K.K. Dkhar bad la maramot ha u snem 2015-2016. Ka solar electrification la ïoh ha u snem 2019-2020, kaba la bei 20 lak tyngka da ka sorkar. Na ka Pynursla Community and Rural Development Block la tei ïa ka lynti footpath hapoh ka MGNREGA scheme 2018-2019. Lada kine kim dei ki sakhi ba kane ka shnong ka dang hap hapoh u pud u sam jong ka ri India, te ym don shuh da kiwei ki ban pynksan ïa ka jingdawa jong ka shnong ba ka kwah ban ker border fencing na u mawpud, ym na shawei pat. Na ka liang jong ngi ka shnong ngi la complain ngi ba ngim kwah ba ka sorkar kan ker na tei na jngai. Ngi kwah ba kumno kumno kin ker beit nangne na jan main pillar ngi. 10 meter lane 15 meter dang ïa hap hi. Hynrei haduh shi jngai palat te la ïoh lut dkhar ka bri jong ngi. Nalor kata ruh ym dei tang kata, u Umhun u kwah ban beh shnong ïa ngi. Man ka por ne u sipai Bangladesh u wan ban beh, u wan ban khanglad, hynrei ngim ju ïasngap. Te namar kata ka daw ngi mynta ngi don hapdeng ka jingeh. Ngi hangne Lyngkhong. Te mynta na ka liang jong ka sorkar pat kaei ba kin leh na ka liang jong ki kein? Ngi te ngim lah shuh ban ong, ngi kwah tang kawei. Kyrpad ïa sorkar ba kan ker beit na jan main pillar ki. Kito kiba la ker kin ker mo, ym lei lei. Tang ba kin ïaid noh sharud shnong kumto kin. Kin ker pat shapoh sharum. Sharum ym dei shuh ban ker kum mynshuwa. Lada ker pat na jan main pillar te ngi dang long shnong, ngi dang sngewshngaiñ phi. Ngim dei ban khang ïa ka jingker sngewsiah, ngi kmen hi, ngi kwah hi ruh ban khang. Ngim kwah ban ïadei jingmut bad kata, tang kawei ba ngi pyrshah long ba ka la kiew palat te khamtam ba ha shnong. La ïoh ei u kharbangla ïa ka shnong jong ngi. Sa ka wan pyndieng, sa ka sha ei hi ruh ngin phet ma ngi. Kata kaba shim jingeh ngi. Na ka liang jong ngi kiba shong hangne ngi kwah ïa la kumno kumno to ker tang ba kin ker na jan main pillar. Ba ka sorkar kan ker na main pillar. Te da ka jingwan jong phi ngi sngewdon ka jingshngaiñ shibun bah ba phi lah ban pynïohi lem sha ka pyrthei mo. Sha ka jingeh jong ngi. Te kaba sdang eh hi ha ka por mynshuwa ym pat don kane ka pynsing mo. Shuwa ban wan kane ka pynsing la wan te u ba wan survey mo kane ka pynsing ka surok ne. Te ngi na ka liang ka shnong jong ngi ngi la ïakylli pyrthew bha. Ong balei phi wan peit wan check shane? Ki ong ban ker pynsing. Te na ka liang ma ngi ong phi ker naduh naei? Te u ong ba ker naduh natai na 150. Te kane ka shnong phin da kumno? Tang ngi sah shane sha rum jong kane ka kper. Ngi te ngim don jingshngaiñ shane, ngi te hapoh shnong jong ngi, hangne hapoh ka ri shnong jong ngi te ngim shah. Te por mynshuwa dang don tu sordar mynshuwa mo ba wan lang ïakren khana la ïakylli pyrthew bha. Te u ong hangne hapoh shnong ngi kren hi tang shaphang beit ka shnong mo. Hangne hapoh shnong jong ngi, haba don ka shnong hangne ha syndah jong une u pud, ngin ker beit na syndah jong une u pillar mo, na zero line mo. Te to ngi ruh ngi sngewshngaiñ ïa kata to. Ynda la wan kane ka kper ba ki ker, ngi sngewbok noh por ba wan kane ka jingker. Sordar jong ngi u ïoh pang hata u la khlad noh. U la khlad sordar la wan kine ki shu ker, shu ker beit. Ki mut ban shu ker, shu ïaid beit ïa kane ka shnong pynsah noh shane sharum. Te ngi ïeng da ka bor shnong ban ïakhih ban ym shah. Ngi ong por mynshuwa phi pynshai ba phin ker nane na zero line hapoh ka ri shnong jong ngi. Mynta phi mut ban ker noh ïa ngi shane ngi ngim shah. Ngi pynsangeh hatai phi la ïohi ha. Hatai ba la sah kata ka pynsing. Ka la sah haduh mynta. Nadien nadien ki la mut mut ban ker. Te ngi ïa ïeng ryntih hi baroh shi shnong ban leit khang. Te don ba wan BSF u wan u mut ban shoh ban bom ïa ngi ruh. Ong balei me pynwit ïa kane ka jingtrei. Ngi ong me pynwit ba ngi la pynwit naduh sdang balei. Ngi dawa ban ker nane na zero line mem ker. Hata u la sangeh noh. Te haduh mynta ka long shu sangeh noh ai kumne. Te nangta ngi la ïaid lynti hi nadien nadien ruh ngi la leit ngi sngew don bok ba ngi ïoh nongmihkhmat mo. Ïa MLA da u Deputy Chief Minister. Ngi la ïakren, ngi la ïakyrpad hi ban la shitom lem ïa kane. Te da ka met ruh ngi la ïaleit bad da ka jingthoh ruh ngi la ai, te haduh kane ka sngi ngim pat ïohi dak ei ei. Ngi dang don hi ha ka jingsyier hi kaba khraw. Namar ka jingpyntieng pynsyier na ki thei ti, ki pyntieng pynsyier beit. Phin ïohi ïa kane ka jingker hangne ruh. Namar ka jingtur pathar ïa kine ki khar Bangladesh. Namar ha ka shnong lei ma ngi hangne ngim shah shuh mynta ban wan rung hapoh shnong ki khar Bangladesh. Lei ki wan rung ïa ngi ki public te ym tieng. Lada ym don BSF te ngi ïa ker noh da kane kin ban ïada malu mala. Te ïa kane ruh ki complain hi, ki wan ki sipai Bangladesh na se ki wan ban pynthut ïa ki phah pynpra beit ïa kane. Te hadien hadien te ngi ïa kren ïa pynsngewthuh ïa u mut ha ryngkat lang BSF. Te ka sah haduh kane. Ba kane ruh tang kano pisa wan tan hi. Te jaka i mei i pa shane. Ngi la poi sah noh shane la long trai shnong hi shane. Ka ïoh.